Kanigade ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulis phi dai inebada lingdo kimat bakong sanjong ka khubor Plie umintri rangba do Narendra Modi yaki shispa proposal ki kamra hakim mala yeng type 7 ki badang shudapshna thamai ka jeki jong kinong tre ke GHADC kala poi shikasni ka balai pusan dawa badai ban siu lutno yakatulap badangsa ban siu ka balong sa pulai banai bat ka jingpin kala nong yalang Therting justice katiki yaka jingsuki pynsaphriang yaka jingdon udoyong ha is giant hills mana baka la bandon ke jingja jung udoyong lada suki ka jingpin tikna but tuit biang ki no one jungo kai pertesha sora pinmana o MLA ban shna yaka skywalk but luxury hotel but ban kampin baru yaki latbo jingsngan yaki nong jungo kai pertei ki khubor ki babnya Umintri rangba do Narendra Modi minta kesni ula Plie yaki shispa proposal ki kamera hagi babun ki malayeng ki bade ki type 7 badang shudapshna thamai naga binta ki khot jong ka yeng dorbar parliament ha baba kharak sing mark ha New Delhi ke Southly ki yeng ba bedrong bala aida ka kirteng jong ki wa ka Krishna Godavari Kosi bat Hugli kin nyam jaka sa ya palat shispa prapungut ki MP ka balong ka dak ka jingkin tiu ya ka jingalong shitli hapo ka ek Bharat Shrestha Bharan Umudi ula ong bakini ki jaka sa balashna hakata ka dur bambu jingmaya ka mariang ki dei ki blapin biang nadu ko boarding na kasni ki jingdon jingem bat pinsuk bayade kat kum ke juk bamenta bat balasandur hakata ka rukom banyada na ujumai kan pinduna shibon ya ka jinglot jong ka sarkar Ula ainam yaki engineer but yaki nong tray ki balala ban pendep yaki ni ki jingtay ha kapor but ong baka jingbyang jong ki yeng ki bakhambha na ka benta ki MP kan penla yaki bakin penlet jingmut khambha na ka benta ka jing ai jing shakri ya upat ba Kini ki yeng ki kinthop ru yaki office ki jaka sa jo ki nong tray but ki jingdon kam bayade but ka imlang salang Ka BJP minta kasni kala kinno yaka Seng Congress halor ke jingpyrshah kubo lamler bat kinno baklem nongrim pyrshah yaka rukom thap bot ke India Umintri kitmat pili puthi jong ka sarkar pdeng udharmendra pradhan ula ong baka Congress ka yai kelli shikli halor ke jingshai bat jingtrekam hong jong ki kor EVM bat ru halor ke election ha Haryana bat Maharashtra daka ba ong baka dei ke jingle thong Hadien ke jingsha job ka baja kawai Hadien kawai ula pinshai baka special intensive revision SIR jong ka electoral roll ka dei ke jingpin bet jong ka election commission Hakawai pat kaliang ki MP kaliang pyrshah bakinthop ya Malikarjun Kharge, Rahul Gandhi, Sharad Pawar, Akhilesh Yadav, Mahua Maji, but Derek O'Brien, kilalit na ka yeng dorbar parliament show office ke election commission bandawa ka jingpin kala ya ka SIR ha Bihar. Justice Balashong Thaj ukatiki ula therting yaki bor pinyat ke East Giant Hills namar ka jingsuki palat hagba pynsaphriang yaki jingthe doyong bian kabala banlam shaga jingja no babon jong uni umar Naki 6,000 sanspa nyopu artli ki jaka bale ito balum yo doyong bapalat iway point pra lang metric ton tang sanpinyo tili la dep letpet yaki laibnai shiteng balala Habakren hadin bon sin ki jingkmi biang halor kanika kam ukataki ula ong badang bon bha udoyong ba ompat de pintikna yaka jingdon kabala banlam shaga jingsha to hindiat pa hindian ula kintu ban pinstat no yaka kam banyada naga jingdo nong daka ba banjur baka jingpintikna kumbalong menta kambiang banyada yaka jingdon jung udoyong baladep klong Kakam jngok kai perthei hasora kala khi imbiang Hadien ke jing kinja shipor nakadaw ke jingja sha pinyap unong wan jngok kai perthei na indoor o Raja Raghuvanshi kablakta jori ke jinglong basngan jong kasora o MLA kasora o ba Gavin Millim ngap ulaong ba ke jingdon jong kinong wan jngok kai kala kiu biang ka ba pynsaphriang ka nam kasora kum ke jaka jngok kai ka ba kongsan Ula pinbanay yaki project banshna bakinthop yaga skywalk neka linti banshna na suin barki hotel ki barendor haga jingmang basanpui klor tingka ki baga jingtmu kalong ban nangkintiu shu yaki kam jingok kai perthei Nakabinta ke jingsngan MLA ula ong baka sarkar kala pelong kongsan nakabinta ki nongwan jungo kai perthei baki dei ban shimbet de ki brio nakatuhi ke jaka kum ki nonglam linti but
kadang donru ka jingtrei ban bu yaki kor CCTV haki jaka bak jukham wan bhagi nongwan jong kai perthei naga binta ka jingsngan jongki kini ka khubor ka wanchipi naga Akashwani Shillong. The Non-Gazetted Employees Association NGEA Jongka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kalakot siya ka shibnay sausngi mintakasngi ka jingshongi ki jongka ha William Point bandawa ka jingsiwno yakatulop badangday banyo saupulay banay kani ka jingki kabalas dang ha ka hinyo tarik unaytung kalanangjor ha ka atpukanday tarik unaytung habay ki nong tray lakhang bakindrung siya ki office hapo ka jingilam o President Bulletin Sangma ke NGEA kala ongru ba u CEM Albinish R Marak u Deputy CEM Nikman CH Marak ba u EM ba pet ya ka kamplating ka kiday ban hiar shukino kaseng achik State People's Front kala snok dia ka jiki minta kasngi ke NGEA minta ka dawa baday ban siudap lutno ya baro ka tulop badangsa da ka ba wengno ya ka ay ka ba kila ong minshwa kataban siu tang nagabinta shisnem haba pinkala ya ka jingjanjar shakalat ka kabu u Ferdinand Lingdo u nongshong shnong kalat umkra baduna kabor yo sngo ula seng ya ka ikan bha ke jaka trei kambaret ban shna ye ki pla bar ki file office da ka ba ai kam ye ki brio ki badon jing do not khot met da ka ba pinon kam ye ka pisa ba ula pelang bat kattu ka ni na ka stipend PhD Hadien ba klem yo ye ka jingiarap na ka prime scheme minta ula ai kam ye ki nyongut ki brio bat terwaru ban ai jingi kai sho so ya ki wei pan Daka jingpyrshah lang jong ka kurim jong u hakabe day bat ki nong thiet uba lingdo ulala ban pinya yo yaki mar bala pinmi haki por badan ki program kerpang halaga jaka hinrei umkot bor pat banbu yaka dukan kaba ne ula kerpat yaka sarkar ban ai dukan lem na kabinta ki badan jinduka duna dukot met but ai mun stemi ke samla ban thau yaki la treikam haga jaka ban chushania bet tang haga sarkar bakan ai kam ha Assam ha ka har ghar tiranga campaign la sakhi bakla don ke jishim binta shirhem jo ki nongshong shnong bat ki jaka treikam sarkar ha ka bala pelong ye ki rally bat ki program ha ka jilla baro ko we ka sarkar Assam ka lekin tu ya baro ki office sarkar bat ki office be yo jingiarap na ka sarkar be kenyas nok tilang ha ka ni ke binta bal lasdang house nam arajar arpo ar hapo ka azadi ka amrit mahotsav ke jingala pat ba ni ka campaign ka tmu ban aiman se mi ki nongshong shnong ban se ya ka lama kari haki yin jongki ka balong ka dak jung ka jing e bat jing sarong na ka binta kari minta usnem ka jingrakhe kanlong haki lai binta hakari baro ko we na do ka artarik hado ka khatsan tarik unailar arhajar arposan Karaj Bhawan Shillong kan Plie na kabinta ki paitba haga khatsaw bat khatsan tarik unailar arajar arpusan na do kapor lai shiting janmit hado kapor nyo shiting janmit yakani ki jingpin bana la aidu joint secretary jong ulat kamikhalia u additional deputy commissioner ka East Khasi Hills district ula pintip baka biju cinema Shillong kala pinbet ban ai plate cinema a hakani ki jirakhe yakasni yo lailot kari kata ka khatsan trik unailar arjar arpusan hagapor kindai bechi minstep but katto kani ka khubor kala kut kablawan shipi na ka Akashwani Shillong sababan appa seki program ki banbot kene kade ka Akashwani Shillong A very good evening to all our listeners.